mas bakut in doai na kabanta you Goldly James Hiranong Klau berakis nikai boleh kuya i Simjing ruas nama sukut nomor lai spa lai pukuntai. Kohimen ko para tongin songo yaw jisu ngagabenda ka jingaye ka jingor ko baro panginang trang shushu ya ka jingaye halo jongi ni duairu ngagabenda ki ba pangi ba shitam ngagabenda ka jing demo jongi shimet kadbangi shimenda ha ka ne ka jingni ka ba kui ka jongu kris pawinang plai lud yangi na baro ka jing tut ka jingwe pawinang yada sumari yangi daga snam ba kardor ka jongu Haker tengopa badukun badumensium bakuit. Amen. Kajinga jongo trai jongi Jesu Christ, bat kajingi jongo blay. Lembat kajinga sulak jongo mensium bakuit. Kindon rengkad bat pi barom. Rengkad bat piru. Tongin sangech por ban kuslai halar ki pop ki sang jongi. Ginang yosno naga jimpuli naga kitab Amos. Kumno Amos udang hikai yaki beriu syapanga jimpen shitam syapanga jimma lada kim kongu iya ka sur jongo blai bun sin ngi dondru kum kene ka jinglong hakama jongi lada ngim iya ya ka lindi jongo blai kamdam lele hakane ka juk kabaminda ngide man lombala kre barabor naga benta ka jingid ka jongo kris naga benta ka jingwan jongo trai Tonginang kuslai halor ki pop jongi. Tonginang shim yaga jingrai sasasin. Ban im yaga jingim kabakuit. Bangin num ngop hakano kano ka pop kabapin sosi yaw jisu. Jisu bait map yangi site kud yangi neki pop baro ke bangilale nga pala au blay badun bor baro badakapi ko himen ko para Bangala pop sibun da ke jimbarka da ke king da ke kam da ke jingle klet da ke jingle pala janga da ke jingle pala janga da ke jingle pala bakara pe janga namar kata nga karpadi ka Maria bakui kabayaisa katei soti yaki angel bakiri kuit badiapi ko himen ko para banduai na gabinda jonga hautrai ublay jongi ublay badon bor bara unisene yangi badendala map iki pop jongi unyalam yangi shaka jingi mbam jikut Amen. Treiken rat go blay is Treiken rat go blay is Praise
ngenya duwai minda ka balangka ken mau ia ki mater baningkong harom ki balayap na ka benta ka jingai ngibu ya ka jing dumo jongi baro lemba kini ki mater baningkong harom koblei me ubala pengandang ya ki so ningkong babun jang ka balang harom dakas nam jang ki mater to ai ngi karpat ba da ka jing slor baskem nginyo jing kalain na ka jingya kun ka bajur hadukat ne bat bangin kemen barabor ha ka jing chop jang ka jingit ka bayai ne da utrai jang yu Jesu Kristo kun jame uba im bat san sha renka badme ha ka jingalong ka we jang men sim bakuin ublay junom la junom Amen. Kajimpule na kitab Amos na itulupa. Utray ong kumne, nakabantalay tali kikam dakat ka Israel, bat nakabantasaw tali. Ngam omweng satya ya kajimpen stom, naba kidi ya ubahok nakabanta karupa. Bat ya ubah kerdu nakabanta sijur kijuti. Maki kibakerdam ya kakli ubaduk, hadu upumpum kakandau. Bat kikenyat harut lenti ya ubah syam jenjar. Bat kun, bat kepa kia poy hakaju kakentai. Bakumta kia les sang ya kakerteng bakho jonga. Kipentia tha yalade harut manla kaduan. Halor kijainkup balasim kum kabenda. Bat kayeng ublay jongki. Kiadi ya kawan jongkitu kibasya dan kuna. Penban ngangalap penyap ya u amor hakmat jongki. Ubayeng karinyeng jong u kalalong. Kum karinyeng kiding kedar. Bat ubah klain lakum kiding sning. Ngalapendu ya uso jong u hajrong. Bat ya kitit jong u syapo. Nangta ngalawan yalam ya pi nari Egypt. Bat ngalayalam ya pi saupos nem hakari kenja. Bat hidup yok dakol yakari u amor. Hakmi ngan sabanya pi syak hakajaka baphishong. Kumbaban kakali kabadap daki songkeu. Kijingstat kan sadu no ya ubastat. Bat ubaklan un pene ya kajingklan jong u. Lemne urat ba un pelat yala kajing im. Ubabat ya kar rinti un amla shan. Bat ubastat mare un amla ban pelat yaladi. Lemne ubasyang da ukulai un la ban pelat yala kajing im. Bat utau ba yau do nut hapdeng girat ba. Un sapet yap lingkot hakata kasngi uong utrai kaktin jong utrai. Isungu yau blay. Sam kebesan nomor druspa nyepupra. Druspa nyepupra. Skap kutrai kiktin jonga skap kajing ut mem sim jonga skap kutrai ya kiktin jonga skap ka ucing kerban pensyaki skor ya jingkang jonga aku sim step ngalakot yame but me try snap yanga men step ngaralakadwa yame ngap mi gajing shanya askap putrai kitin jonga skap gajing good men sim jonga
pakren lam ler you babit slam but you ashukor o isi madun penjon asap ko try kiktin jonga siap kajing ut men sim jonga Andre manga jing I jong me Gayorung ying jong me Agating bling gayorung mane Atempel baku jong me Yalama me traya hok jong me Don balam tok yanga Ben pawanga yakamon jong me Gaulentiak ma jonga Asap putrai kiktin jonga Skap kajing good men sim jonga Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. To your royal trico Jerusalem, upaya kaktin jong u shaka pertei. Hallelujah, Hallelujah. Utrai und don reng kad bat pim. Rengkat bat piru, Ka jimpuli na ka gospel bakuit kat kum u Matthews. kaburam hame kutrai. Habau Jesu lakiu ha ka ling. Kisenran jangu kila ya bod yawu. Bar ha kami laki ka eriong ka bajur ha ka duriyaw. Hadu bakaling kalasya telep daki jingat pelung. Henry upat ulayotia. Ti kila leit bat kersiu ia u ki ong. To penim iangi kotrai ngilayap. Te u Jesu la ong haki. Bale pisyating katne. Pi ki barit sat kajinget. Nangda ulaki badula domok ia ki ler bat ia ka duriyaw. Bat kala don ka jingjay jay bakraw. Te ki brio kila lingong ngain kia ong. Ubrio ayu ubakum une. Bawat ki ler bat ka duriyaw ki kongu iyawu. Ka gospel jong utrai Kajira yame kukris. ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Mendakasngi kabalang karake yakasngi burom jongi mater baningkong harom. Usiem niro ula peniap bun ki kristan hadin baladon ka jimplu ding harom bad kila kino badai namar kristan kala jia komda bad ula berat bun ki kristan hakamat ki merat kalau bad kila bam ya ki kristan kumjuru kila kale hakamet ka par jengki ia ka rong ba ai ia ka surok bad kila penyeng ya ki kum ka domusa kila tangding ya ki haki yau ka hat buon ki kristan ki kelalang kum domusa nagabenda ki briu haka por badum ki tang ye ki kum kalong ka bashir ke bha
ya ka jingsha leben ya ki kristan kane kala jia kumba hinripo edi kabamot ki kristan ningkong ki balayo pediang ya ka jinge kilalong ki kristan bas kem ha ka jinge wat kim treban ken randin wat ha kamat ki jingsha leben wat ha ba kitip kadon ka jingma kaba ap ya ki lada ki ngeit hau jisu henre kim shimlati ngios ngoro ha ka gospel mendakas ngi shapange jingting chongi apostol kila don badu jisu henre kila ting haba wan ka eriong erngit haba wan ka ler ka bajur ba be persha ya ke ling ka ba makiki shong kila ting henre ujisu udon badki ujisu don hakaju keling henre ki apostol kila ting ujisu udang iotia hakeling khadba wan galer henre ki apostol kim shimla la ban pediang ya kata galer bad kila ngat haka jingting badu jisu la don shisha ka bor halor keler ujisu don ka bor halor kamariang ujisu don ka bor halor malle ki jingjia hakane ka partai henre bonsin ngim soto haka tayo baladep ngios ngo ya ka kubor na Venezuela ba kaladon ka jumai ka bajur arsin kalaki ya ka jumai haka ju ka por hapadeng ki second ba da bon ki bru ki layap daki hajar ngot ki bru ki layap bad kim lapshu daki hajar ngot ki bru hadin kata ka jingjia bon ki ing ki la jot bon ki bru ki la mensau na namar kata ka utau jumai kalami hangto but kaya ka ba dang mi menda ha ka social media kalong shua banjia ya kane don we uburiyo ula yatulupa shapang ujumai uban savanjia ha Venezuela badula kot ula were ki buriyo ban kala kabamot ula penkan mau ki buriyo pide ban pai shau jisu pide ban duai pide ban sange ban im ya ka jingim auria kala kabamot na ki pop kabapi im bad uble usausi halor ka Venezuela henre ki brio kim shim kia ya kata ka jing maham jong ta ubrio minta ha ka social media ngios ngo shapang kata ka jing ya tulopa jongu ba ulong ubrio ba duai ba da ki brio kim patiao kindia turu haba wanjia kata ka jingjia minta ki pinmi kata ka video ki pinbriang kata ka video pet une ubrio ula ya tulopa henre ki brio kim ngap iawu ko himmen ko para ujisu udon ka bor halor kie baro ujisu udon ka bor halor malla ki jingjia ha ka jingem jongi tendeng is ngo kolmar ha ka jingem jongi tendeng is ngo tod ha ka jingem jongi tendeng is ngo wet ha ka jingem jongi namar bon ki jingjia saudong jongi bad haka habajia kano ka jingjia ngi ting ngi kuslai ngi angnod da ka baklet ban kot karpadi au jisu ne ban pai shau kum kini ki apostol habadon galer ka bajur ki apostol kila ting kim shimla ken mau bau jisu udon hakeling bon sin kane kalong ka jinglong jongiru kum kin nong Venezuela haka jakaban kon kerpadi au jisu kila klet ban kon kerpadi au jisu wan haba kidon gi jimma ham hakama jonki bakan jia kum gene gi jingjia lada kim kala kabamot menda baro ki babai menda baro ki sausi halor kata ga jingjia but kistang bandong ladangin jindala snapiau ladangin jindala kala kabamot ladangin jindala kon kerpadi au jisu kanam jia kum kata ka jingjia ha Venezuela ki om ha ka ju kadur haba wan galer ki apostol kadu kadwai kila ken mau jisu kila kersiu ya jisu pat ki om rap ko trai namar ngi don hapadenge jingma
kanjin dala jiayu lada ki apostol kim shimla kot ya Jisu ladon hakali u Jisu udang tia hakali walada kawan kata ke ler lada ki apostol kim shimla shania ha u Jisu unjin dala penim yaki henra menta kaneke jingjia ka penken mau iyangi wat ladangi yait kapedeng kano ke jinge lese pidon jimpang lese pidon jing dog lese pidang yai lemba ke jing jinjar lese pidon ke jing ting lese pidon ke jing sosi lese pidon ke jing kuslai halor kie ke baro hato pilong ki brio bapai shau Jisu hato pilong ki brio bakot kar pad yau Jisu lese don ki brio kim pediang shu yepi lese bon jait ki ler ka be persha yangi bon jait ki ler ka be persha ye kinga sem jangi bon jait ki ler ka wan be persha ha ke jingi mensiam jangi bon sin ki brio ki ngop ha ka pop pan ha ke jing jin jar na mar kim ju kot kar pad yau Jisu but bon sin kis no jinjar kumne Jisu ong hangi lada udon ha po jangi lada udon ha ke jingem jangi lada udon ha ka balang lada udon ha ke ne ka parte udon ga bor halor man le ki jingjia ha ka ma jangi lesengis ngo tolot ka ve ka benda lesengis usi namar balengi im komne lese ngidang iai beteng ben im komne ha ka jingjin jar namar ngim ju don ka mensiam ben kot kar pad yau Jisu ben tungs im yau Jisu ben ai ka kabor hau Jisu ban kot kar pad yau Jisu ban sanshari ke jingim jangi lese don bon ke brio kis no shitom namar ke jimlin basniyo jangi don bon ke brio ke sausi bale ngale komne bale nga im komne ke jingali kalong khato pe kot kar pad ne yam yau Jisu hapedeng ke ne ke jingjia ha ke jingim jampi ne pe pershang ban le marweshimet ban lai loy na ke ne ke jinge don bon ke brio ki shania halaka borla jong klamda aiti hau Jisu ya ka jingem jongki ba undo penia dia ka jingem jongki ka parte mendaro kadang ya kenriang hapadeng babon jai ki jinge kadbang idang perkat kan sangeno ya katema kamju sangeshu kawe hadin kawe patkasngi kami biang ya ka jingya kulmar don bon ki dakishin kabang yo I saudong jongi kaba kampin hun yangi penban kapen kendit yangi kapen ting yangi kapen kusla yangi te kae kabang ide ben le ha ke jingem jangi hakamat kum ke ne ke jingjia ngide ben pen kala ni ke jing tuwai jangi ngide ben pen kala ni ke jinge jangi ngide ben pen kala ni ke jing shanya jangi hau Jisu kito ki bam ju duwai kide ben stang ben duwai kito ki bam pin be dia ke jingem jangi kide ben pin be dia ke jingem jangi kito ki bam ju pla pop kide ben stang ben pla e ki pop kide ben pediang sakrament kito ki bam ju le jingya seng kide ben stang ben le jingya seng kito ki bam puli ye kak tin oble kide ben puli bat puzon ye kak tin oble bandup sautu kae ka ba utrai u pasiau hangi hapadengi jinge ba bon jangi henry ladang is set ye ki skor jangi ladang is set ka ia ki kema jangi na ka ban yo I ne na ka ban yosngo kae ka ba ublei u le hapadeng jangi kae ka ba ublei u kren hapadeng jangi ngin sakot ha ka jingdom ngi kala lang ki bri ki babit wat haba u Jisu utarwa hangi ya ka lat kalindi ban pai shawu ko himen ko para ngi im ha ka juk ka ba menda ka ba kirki ngi im ha ka ne ka juk ka ba menda ba pau da ki bon gi da ki shin ka ba de ben kirsi utia yengi na ka jingim ba patar jangi kane kalong ka juk ka ba kirki na ka benda jangi henry ladang ngim kein kordoria ka ba u Jisu pasiao ngin babe kum gi nong venezuela ki wa babe ladang ngin jindala imba lese kanum jia kum kane ke jingjia hapadeng chungki ki ong ko himen ko para habadon galat kalandi ngidi ben shim kabu ban jan badu Jisu yo nginum yo lashu ban pai shabu tongin kot ker pad yau Jisu tongin kersiu yau Jisu
ba undup stang ban sanchar ya ka jingem jangi ya ki inga sem jangi kam dame ka jingem men siam jangi ngim de ban long ki brio bayotia ngi de ban long ki brio ki ba kersiu ya ujisu da ka jing duai da ka jing rio blame jisu bayit ngi ai ti hame ya ka jingem jangi kadang jia bun gi da kishin saudong jangi ba pin ting yangi ba pin kuslai yangi ya rap yangi jisu ban pai shame da ka jing sngorit men siam ban kersiu yame ba men long utrai jang ka jingem jangi uban sanchar ya ki baro uban pin jai ya ki baro bangin dup imbat me shijunom enya ro ya utrai jisu Christ Amen. Ko himen ko paratong in playa ka jingate ka jungi ngangate hau play paman barbara nong tau paneming kandaw baraw Jesus Christ bon marway jungu utray jungi yaw bala puna men sim bakwit yaw bala kana kamaya tisoti yaw bala shalabin popon Dios Pilatus nasana harpanayaw layap latepyaw lagyasya gibayap Kagasni kabalay lamipan na gibaya. Ulakyo siya baning usyang syakamono balay upa banan barbara. Nang taon man pad ban bishari kibayim bat gibaya. Nang ngay kaw mensiyam bakoy, hakabalang Catholic bakoy. Hakajing yasulak irikoy, hakajing map igipop. Hakajing mi pahat kado, dagajing imbam jikut. Amen. Lai spak prapusa. Toya duai ko himen ko para baka jinkinia janga ba jumpi. Kallang ka ba pediang kon hau blay upa badan bor barra. To try to get kinyani ti jong pi na banta ka singaro ka program ka teng jungu. Ka jingun to yangi ba ka balang ko ku jungu baro ka way. Ko blay me uba pentrei kam daga jing spoon ya ka bor jangi jimaya jame. To ai ngikar part baka jing shakri jangi ya me. Kalong kabayay de bat kiniki jingay bakantang daw Chris utray jangim. Amen. Utray undon rengkad bat pim. Rengkad bat pim. To kentiu yala ki donut. Kentiu ki shall try. Tongin aingu ya utray ublay jangim. Kasyong hok bat kaday. Dashisha kalong kabasyong hok bat kabade. Kadai ti jangi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka
banai ngu yame kopa bakoi lemba ukon by it jame u Jesus Christ kakatin jame da uba melatau ya kie baro ya uba melapa shangi kum unong penim badonong siuspa ubalawan lombriu da umen siam bakoi bad ya ubalaka nakateisudi hakaba upendep ya kamon jame bad hakaba upenio hame ya upaid bakoi ula piar lakikti kadba udang sha shitom ban batat no ya ki kenjeri jangga jingiap ban pen pau shinna ya ka jimipa na markata rengkat bat ki angel bat baru ki rikoi ngi pen bana ya ka buram jame kadba dakawe ka sur ngi ya ong ko paratong induai bangin roy ha ka jingim men siam dak dap ka bor jing men siam bakoi nginang duai o men siam bakudu yalam yangi sha ka jingeit ka baskem war ha kamat ki jinge babun jangi bangin shania tele telanya ujisu dashisha melong o bakoi ko trai katamei jong ka jingkoi barom Namarkatang ikarpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing terwajangi da ka bapa ya umen siem jame kum ka umjer halo jangki pakin kalalong yangi kamet bakas nam jangotrai jangi u Jesus Christ hakapor baladino ya u badala ka mons ngba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shem ya upu bada ka baingu ya me ula kdia ya u badula ai halake senran u ong to shem batobam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpi Hakaju ke rekomendal alaya bamula shim ya ka kuri bada kabaingu biang yame ulaya ka halake senran u ong to shim batto dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jonga jutang batimai bad bam chikut ya ka ben pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babon naga benda ka jimap ya ki pop to le ya kane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Kristo pen koi diangi. Pen koi dia ke men siam hadim pen koi. Pen koi pen kia ya ke bapang ke bashitam baro. Ya da yangi nau bamen. Ka jing maya jong ka jinget Katasin bangi bam yune upo Mangini nagane
Ngamar kata, ngi kiba penmenda ya ka jingia ba ka jimi pa jengu. Ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim. Ngi da aingu aidem namar melanyu yangi kiba bit benyang hakama jamme ben shakriya me. Da ka bas nge verit ngi karpad me bangi kiba yo benda hakamet bagas namo Chris ngilong kiba la penyat le kawai da umensi embakuin. Token mau ko traya kabalang jamme kabala priang hasatala kaparte bato penjana yaka ha ka jingit rengkat badulio upa baku jangi uvil bad ubishab jangi padbaro ki lingdo bad ki rinium token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bela yotia da ka bakurmen ya ga jimmi pa badia baro ki bela kalat no ha ga jingis ne jamme to pediang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadia me knamba rengkat bat kamari tiso di bakoi ka kamejang obale u jaso bakudo kurim janga ke apostol bakoi but u Francis disease bakoi but baro ke mater baning kong harom but baro krikoi ke bela pen sabha me pateng la pateng ngilong ke babit ben yo binda lem haga jingim bam jekut but bangini ro but pindon buram me da ukon jamme o Jesus Christ. Dawu lembadu but hawu kallang hamayo blayu pa badon bor haka jingalong kawai jungumen sim bakuin baro kaburam bat ka jingero junom la junom. Amen. Kohimmen koperatong induwai nagabenda bara ki jingtumu jangi induwai nagabenda bara ki program janga center kaba don hau banai banwan Bible convention kumjuru nagabenda ka retreat kerpang nagabenda ki nongyelam janga balang nagabenda ki ramba balang ki nonggit kambaro nonggit kam jangi seng ki nongikai pakin yo ban pendimai kamen siem jangi da ka bashimenda hagane ka retreat Kopa jengim ba habening kalong ka bakui kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakin daw kumpabening tuay ni minha ka jimam jami kabahal kasi patamap ni gerengkan jami kumbangiro ni mapi ka beles niyo yangi padwat yalam yangi siya ka jimpan shoy kanray top light yangi na kabasiniyo top light yangi ngi karpat kotray na ka jing siniyo baro Haga jing spoon jamme, toy jing suk jing sign hagis ngi jangi. Kanamba daga jing arab ka jing isne jamme, ngi light baro bona ka pop, but ngi dio jing adana ki jing jin jar baro. Kadbangi da ngap kami lindia ka jingar men bakuin, but ka jing wan pa jungunong penim jangi u Jesus Christ. Namar kecume kalong kaima, kecume kebuah berkaburam, junam la junam. Kotray Jesus Christ may ubala ong haki apostol jame, ka jingsuk nga happy, ka jingsuk janga nga ay happy. Wat pe tigi pop jangi, Henry ya ka jingay janga balang jame, bad ha ka jings buon jame, tay ha kaya ka jingsuk, bad ka jingatali kaway katkum gamon jame, mame uba im bada basensya, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utray, kandon, bada bo rengka bat pim, Rengka bat pim. dap da ka jingido Kristong ini ay markelia. Kukun lang rojong ublay, bebagit no kipop kapertay, tos ngaw senayangi. Kukun lang rojong ublay, bebagit no kipop kapertay, tos ngaw senayangi. Kukun lang rojong ublay, bebagit no kipop kapertay, tuay jingsuk yangi. Hakumi ukun lambaro jungo blay.
Hakomi ubakit na ka pop janga parte. Sukito ke bela kot jaga jingkawai jungu kun lamborot. Kokendrat ngebo besong hok mentrong ko kaying sunga reisong talakti kemasif jangan sakiaki. Kemet bagas nam jungkri kentringa shaka jingpam. Kotrai Jisu Gisngu Yame Bamelawan Hapo Kadonur Kamen CM Jungi Bamelawan Hapo Kinga Sem Jungi O Jisu Bait Kumba Melawan Hakachingim Jungi Apostol Kadba Gidang Ting Kibakuslai Bamela Pinjai Jai Yakariong Ergi Mela Pinjai Jai Yakaler Mela Pinjai Jai Yakadeo Mela Pinjai Jai Yakamen CM Jungi Ko Jisu Bait Gi Kotkar Pad Yame Minda
Bamen shimde pura ke ingasem jangi ya ke jing puri gura jangi ingasem ya ke jing ya per jing mod ya ke jing talon ke jimlin basini yo jangi ya kam kumjuru ke jing pa ke jing shitam namar ke kiniang ka badon hakamet ka pat penjai jai no ka jesu ya ka met ka pat penjem no ka jesu ya ke jing pang jing shitam jangi ba ye batoing jangi menang pen kersiu tia ya me jesu bamen tre borba ha ke ingasem jangi bamen tre borba ha ka kor ka jai jangi bamen tre borba hagi kam ge jam jangi bamen tre borba ha ka men siem jangi bangi logi kon ge ba kongo ya me ke ba yet shida ya me jesu ai bor ngi pen sle ya ngi pen koi pen kya ya ngi benda shimdi pura bar ki pre batalod ha padeng jangi ba makiro kin kot kar pad ya me jesu kadba ki dang yakendo jinge kawe hadin kawe pa bangi logi kon ge ba sauto ya ka dakashin ka badanjia saudong jangi ba kalong ge jing god ya ngi ban kersiu tia ya me ko jesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 ai boring penjana ya ke jingem jangi Jesus bangin kala ka mamod bangin ino ya ke jingem janga pop bangin pediang ya me bangin piam ya me bangin ya ranga atwat me Jesus hallelujah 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 Jesus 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 to nginia tuai to ai ba kanega jinkinia ba kanja ble kabangila tarwa bat naka ba ngila bam kanai jingi miyangi kotrai ngi karpad kanamba habalatte song yangi bat me hage jingi bam chikut ngilla banse ki so ki banne shi junam dau kris utrai jangim Amen. Utrai undon rengka bat pim Rengka bat pim. ble badon bor baro in karkuyapi uppa badukon badomen sim bakoit Amen. ya lesuk ban penbana ka kubur babha jangutrai da ka jingim ka jompi Isungu yau. Nabar sispa saupunyau. Sispa saupunyau. Sim bukut, bangalong, bamenikong, jum taba parapor, junam la junam, amen. Enjeroitra Jesus Christ, junam la junam, amen.